Kestep kebabahana kabenta jumpi batu kesngi kabelakar ku ya pi baro kabenta ban yekren hakani kapor kadai sepang ka jingkhot bat ka jingpynkohnguh ya ka jingkhot U Jisu Khrist la shim na ka gospel Markus kelnong banengkong kerkhot bakan riu hadu kaba arpo la yatu angni sepang ka jingkhot U Jisu ya ki senran ngiyo i ka Bible ki yatu kat bau Jisu dang ya ka duriau kalilaya wala yo i yo Simon bat ya u Andrew para jong u bakidang ya bread ya kejar namar bakilei kinong tong doka baru Jisu la yo i ki ulong tobut ya nga ngan penlong ia phi kinong tong briu kan san kila bread no bat kila ino ida gajar bat kila bod yau Jisu shushu abau Jisu la laikam hapaji kendiat wala yo i yau Jacob bat ya ukunu sebadi bat ya Yohanes upara jongo bat katba kedang Yesu ia kata gajar kensan ula khot yaki bat kila ino ya laukpa ya kaling bat ya ki syakri ki bakila khot nong bat kila lekbot ya Jisu Khrist haba ngapuli ya kani ka benta jong ka ktino blai ngayo i ka jingkodor jong ka jingkohnguh jong ka jingkhot bat ka jingpynkohnguh ya de ka jingkhot ngayo i kini ki jong Simon Andrew ki don la ka kam ki don la ka jong ka profession ka ba ki don ya kata ka jing tong do kha bat ka jing imja nang ta ka jing sumar ka jing trade jing ta bat kila ban sumar ban pendap ade ka ying ka sem jong ki long ki briu ki basmat ki basting ki don la ki kam ki jam henrei haba ka jingkhot ka wan now Jisu kila kloy ban ino ban resign no ida ka kam bat ban sange no ida ka kam kaba kila trade ki po snam kaba kila imja nang ta kaba kila long kita ki bat bit hagata ka kam kila resign no kila ino bat kila bod yau Jisu bat kata kaba ki bod yau Jisu da kaba kila kohnguh ya ka jingkhot bau Jisu wang tobot yang ngan pelong ipi kinong tong briu da shisha ka jingbot jongki kala penlong yaki ki briu ki bakodor jong ka baneng bat jong ka himau blai bat ka jing tray ka jau Jisu Khrist ka bang yo i ka kam ji apostle hadin ki babon ki jingyat lenti ki bau Petrus bat kum tau Andrew kila yat bat kila bot yo Jisu hadin kila long sa kinong tong briu da ka jingyalap u Petrus ka chisngi hagasngi Pentecost kumta kila kala ka ba mot ki briu lai hajar ki briu kila one show try menta kila tong ye ki briu sa himau blai om shu ye ki dokha ya ka ba on pendon kam sipor nam tau briu de kumta ngiyo i wat yau Jacob ba Yohanes kat bakidang su ia kata ka jar bakin late ban tray ban bread biang syakawa ban tong dokha enrei bagilio snawi ke jingkhot kila kloy ban bot yo Jisu ban ino ya lokpa bat wat ya la kaling kin ino wat igita ki briu ki bakila khot bala ban ya tray lang bat ki kila ino syedin bakila bot yo Jisu para lok ba it haba pin pe ye gane ktinu blai hadu kat no ke jingkhot bagi jingpynkohnguh ida ke jingkhot bun sin ki briu ki ong o ngam light ban le ye kani ye ka time ta ka kamu blai ngamla ban le ya lap ngamla ban le namar ngabun kam namar ngalayo ka kam ka babiang namar ngam dang don ha ka jingpule namar ngadang don ha ka kam ngadang bun ki ki dang aidao henrei ka jingkhot na Jisu Khrist ye pi ka long to one utaw ba man ban bot na din jonga I un len yala de un ba yala ka ding pana but un bot yanga ka jingkhot ye wave bangai kalong ban lej
bat ban bot U Jisu ban mi ban trei ka kam ka jo blei si bon ki kam ki balait ha ka perthei light tang si pho bat ar pho teli ki nong apply de ki sau pho san pho hajar ngot ki wan henrei ki bon ki kim yo lat ban trei namar la bon palat u nong apply ban ya ka kam ka balai pen ban ka kam ka jo blei ka bala doa si kadeye na du ka poru Jisu wang ka jingkhot ka babon bali i nong trei ki duna wan sya ka kam bat sya ka jing trei bun sin ngi ai dau o ngadang don la ka kam o ngadang syong kurim o ngadang thit ka bri o ngadang samla o ngadang pule o ngalong kumta si bun kita ki jing ai dau o ngaladon ki khon ki kti manuban pet ye ki khon ki kti o ngadon la ke jong kata ka jingkit kli kumno ngan le kini baro ki jing ai dau ai kin wai no kin kut no ha ka ni ka por na ka bantal jong phi bahabau try shisha habau ula pen pau ya ke jing i jong u yangi ula ino ai ka buram beneng ula yap na ka bantal jong i ula mepat ban pen im yangi balei pim ko ngu ban pim bot ya ke din jat U Jisu ban ino ia kata ka position ka kam ka jam bat kata ka jing sngo te sngo khum wan ban trei sya ka kam jong blei mi ban lech ban ya lap ya ka gospel mi ban syakri ya o ya ki wei pat nam tau try mi ya ka ban ai ti lut ya la ka jing im na ka ban tau Jisu Khrist ngi don kam si bon ki nong trei ka balang ka don kam si bon ki nong trei bakin wan sya khamat ban sai ki men sim ko dor ban le jingo ban le wat ban le yalap ban pen imi ki men sim ko dor ki nong gendong ki nong sor ki jaka ba per wan sya khamat ka jingkhot ka long wan ki le yalap ya ke gospel hikai ke gospel i pen kia i ke bapang pen longson rohani ki pen riu baro ka ni ke de ki jing pha ka ni de ki jing khot to wan to ko ngu pen dem lut ya la ka donut ka men sim show try but mi she khmat ban trei ka kam ka jo blei ki bala trei ru wan nom du men sim na mar ka jing trei ka jong phi ka de ka spa beneng ka ba kraw ka spa khando nyang sarang kin bam henrei ka spa beneng ka ba ka donut jong pi ka don ka ta ka numla ban jot shu lano ba ka spa beneng ka basisha ka de ka jingwan ra jong pi ka men sim ba ko dor che hi mau blei wan no che khmat trei ka kam ka jong blei wan it ya la ka jong ka jing im ka por jong pi ka jingkhot ka long wan ban pen ko ngu ya ka jingkhot ka jong blei ha ka jing im jong pi blei un kar khu amen.